Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei kum kajing rakhe yak singi laitlo jonggari India lanek Independence Day hage khatsan tarik unailar arjar arpsan kinong yelam jongga Village Defense Party lanek VDP jongga sinong Mokhan Hariboy District kala penhap perdano ia ka first open to all Independence Cup football tournament arjar arpsan kumban syukudau bahagane ka football tournament lawan bani simbenta lagi kan riu teligi kenhon ki bakan thop ya ki kenhon jonggi kenthei bat ki kenhon jonggi senrang hage jing lekai jonggi kenthei kala long ha pedeng ka pedeng sinong persya ia ka Mokhan bat ka pedeng sinong kala penrem no ia ka Mokhan dan laikol lanon habo paipat sa kajing lekai jong sinrang kalalong hapedeng ka yelekai melen persya ia ka lauso tun bat ka yelekai melen kala penrem no ia ka lauso tun da shikol lanon kum kajing ai mensi mi kinong ilam jong VDP Mokhan uba ransom sutunga ubdi ko chairman jong MIDC jong sarkar Meghalaya ula 1 point kumukongsan ban penhap perdano yegni gelempung ilekai Independence Day Cup haga sinong Mokhan kabalong hak jing don lang jong MDC berim kom sning uba don kupar sumer kumusumbut kongsan nangta urang basinong kasinong Mokhan uba tebor makri lembat kiwe apa? Kini apa dia? Nanti senang hima. Dah, lekai apa? Lekai apa? Dah. Pusan tena kali ang jonga nga ai kuplay Independence Day ya piway kibadon hakane ka por hakane ka program kamtam nagamenta ka BDP jong kane ka snong ka it ka jongi ka snong Maulen Mokhan nga ai kuplay ya piway namar banadu kasngi ka bapistang ya kane ka program kalayat baik ya irenti nadu pastang ban nga kermen scam baka poy hadu menta kasngi ban penkut no ban pena perdano ya kane ka program nga kermen scam ba kajing isim menta jong kini ki tim ki per kalalong ko ya baik ya irenti tinna kaliang ka jong kane ka por nga da kitbok kirwang kamtam iya ka BDP jong kane ka snong baka nangyay tre nakamtang ni ki kam ki babaha ban pelong ya kini ki program nakawi ka por sa kawi ka por nakamenta ka jingba jong ki kun samla ki badon hapo jong kane ka snong te ngandom kan slab magare ka por ya ai kublay ru ya ki referee ki officials nakaliang ka jonga namarandu bastang pila penya renti ya kane ka tournament bat kalapoy hadu kane ka bakut to nang tre sitom nakaliang ka jong hero ngaru ka nang kitbok kirwang ipi bapinang la bani tre khamha nakabanta ka bha kamian jong ki kun samla jongi ki badon sakane ka than te dang nei kinten kane ka por nga ai kublay kini ka artli ki tim yele kai bha ba kanu ka tim ka bele kai bha kan poi sha ka thong jo ka jing jong Pasal
Rainbow of Sound Music Academy Badan Maubri Riphoi District baju pelong shis yin shis tayo Holiday Flower Higher Secondary School Maubri akhot kawes ngo bhaban a admission ye phi baro ki khnare pat ki bala rong baru ki bakwa banyo ejina jing tep shipang music but theory but practical hakani music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar tonic solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin kani music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal los nam kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school makin Simpan ta kiran san ban pen igi sap ki phong di bagidon ipriang sompai pi baro ki bakloi ban pulie angani music school ban tep khambanya sombha ban phone agi number publish bun